Hi guys, welcome back. Kembali bang mat ke push video bapar. Dan mentai sini ku abang Khublei. Kanek video Khublei na benta itu kinong daya keri ke jongi. Ke Namar baroh ke political parties bapar ki MLA, ki MP, ki CM, ki ngap jarah lor kanek kelam Khublei kyrpang ya kini briew. Te ngeleng ke jonga. Ku abang Khublei kyrpang na bentar Narendra Modi Prime Minister jungi bat sipai geri ke bala banda ban keringi na kita jingpang jing masau har kom ku ban platim ngidon ap dang Thma kata Khublei na benta kita ke bala ban iada ini bangin yo ban shongsuk shongsaiñ hapo keri ke jela ke jungi baroh apo India Khublei shibun.